ya roi try session pat ngai ku play pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong try tila dadan menu ki badan kanu ka prayer request namar badan ke jing alam ke jong try bangan yo ban syong duai kerpang kat nu singi ngam la ban tip kata kat bayalam utrai te pila ban ai hapo ki comments box ya ki prayer request ki jong pi ka kerteng ke jong pi ngan yo ban duai kerpang na ka ke jong pi dengan nom phone hi ki breu han re ngan on hi ka mobile tang bangan yo ban pe ki prayer request ki jong pi te pila ban pa ha ki comments ki jong pi ya ki jing dan kam ki jong pi ha kanu ka benta te kumbanga ju ong na ka kapor sa ka kapor puli bahai ka tien ka jong U Blei ngayai kan tu ye pi ki baju pet ya ka channel ka jong nga puli bahai ka tien ka jong U Blei wat ju dunai ka lai lan nong ha ka sisngi te sarwai ru wat ju ruai ki jing roi perthai saduai ru dai tanam tai ala de na ka benta ki wei ru te tapi kwa ban tip shu shapang U Blei singap ki jing hikai ki banga ju pelai na ka wei kapor sa ka wei kapor te U Blei ru nyo ban kur khu ye pi shwa ban nya ka kali ru duai mi na yeng ru ha yeng duai ya le ban kren ki tien ki babaha khna ba ka jing baha kanwan sha pi hi te pila ban pha ya ki prayer request ki jong pi bangan yo ban ra ki te ki jing duai ki jong pi baro khmat jong U Blei ya ro itrai